Trubor nakaslem jong unongsan Hima. Ktah Petrol menta ka di Ktah baso asat bat syam Jingeh na do ka jinglong jingman ka Surok ka jingkhang kloi ki ATM kata hapo nyo steng hadu prabaji janmit watla ki ATM ki de ban pli arpusaw kanta bat kawai ka Jingeh syakipat bapat saki petrol pom ki bomdon pniang ni petrol la kumba saw bat sansni lenter menta kani ka jing bomdon pniang ki petrol pom hakitan Pynursla kala pensyam Jingeh bha shikat de yaki Paidbah khamtam ki bapang basitom ki bathmu banlet shim dawai ne check up kumju ru ki bathmu banlet jinglet ne ki badon kam banlet banwan halaki kam ki jam jongki kani ka jing bomla bha ki petrol pom ban chakri ki Paidbah kala Ktah jur hadu kata kat kum ka jing tip balayo lum baka petrol pom kaba lakham rem du lelei kabadon ha Pynursla kalong kabala bha ban penbiang pniang na kapor syakapor Henry kamla ban ai jing chakri kumba lakmi lenti kinong penon kam bat kile mon bha